Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an ki kimi ki pa chung ki khna school ki bapendan kam ye ki bus chung Meghalaya Transport Corporation MTC bar ki stem bus ki lapan pau ye ki jing sngo khya ka bajur halor ka jing ki udor bai shong bus school ka blabu jing e ki babun ki long yeng kham tam ye ki baduna jing yo bar ki badan bun khun kat kum ka jing thu jung ki ka dor bai bus kala ki hadu khat pras pa tingka shibnai na ka shi hajar tingka mensha kani ka jing e pher kala pelong ki babun ban shem jing e ban beteng ban pha school ki khun na mar ka jing not kala jur palan kani ka jing e kala nang jur hadin ba ka National Green Tribunal NGT ka bala khang ki bus perim ki ba ombyang ki kendon hadin kani ka sarkar jila ling ba ka transport kalawan ra ki bus thamai stem le ki mi ki pa ki kenno ba kani ka jing pen kala kalawan ra ru ya ka jing ki udor ka bakran Haga khat Patrick Ulber ka kenhon ki kimi ki pa ka lek jingya kendu ya usimbot menteri rangba bat menteri katna transport usnyau bhalang dhar ban pinsngo ya ki jing e jongki layalam ya ka kenhon da ka kong lawan hi sotun bat ka Sony Kharjana habakran shakilat pathai khubor ka Sony Kharjana kala ong babun kilong yengi bakamai malumala kila shakta jur Donru ki blas dang perkhan ban pinsange school ki khun namar ka jingbam la ban siu ya ka bai bas ka kinhun kalabu ya ki jingdawa ki bakong san kenthu ban pin hiar bat pin bet ya ka dor bus school ban ai jing ya rap pisa subsidy ya ki long yeng ki badung ban wan ra ka dor jing ya ringkan uniform fare ban pensyai pat ba kumnu labu ya kador ban ai jing yarap karpang ya ki badan bun khun school ki kimi ki pa ki la ong ba wat la ki kershan ya jing pen bhai karukam kit pat ba ndai ka sarkar kari ban pet ba kan om pen kit jing e ya ki pat ba usnyau bhalang dhar ulakular ban pet bnya ya kani ka kam ndai hadu menta om pat don karai ka basai ki pat ba as shillong ki dang ap ya ka senjam ka basai na ka sarkar Namar kasawan lam yang hadu kini klip mat bamta hakini ta arsnam lai snam ki MTCM ki sedang ban penki ka bai bos man kasnam naka nyo hajar shaki chupo hajar sinki no chupo hajar shaki khat saw hajar sinki snam tikla kata hakti ki por nga hoi nga pa school hapo nyo mer daka daki private bosi daki private kali dadai tat na baki pat ba klaun od dam hanga ki ong to sa kong yarap dam na phiri pa school hang tay tang bagi pa private Iha kata kapur ken belawan od yang ngaki ong to serap lem banik relem sa department makla kiu ya ka bay boss hakini kisna malada arsna manswa ngat kai kila mi ek bagi manswa bang ben sngo gini gajing e sya i director jong ka MTC hadin nangayo banik reli sa Nongbri di ilaya rap ya kata kubri ngang ai kubri si sa Nongbri hadin bagajing od jing nam jong dipat ba bakla kiu ya ka bay school boss hakini kisnam arsna manswa ti ila pendret si syai ka dona kata ka khatsaw hajar duna klaki penhiar sa kispo hajar tiga hakatu ko por kidang penyak beda kata kasur hadim de nadin kutu pada ngai kendu ibi al Nongbri bai MCS bisa ong ba isa ya kilometer wise kimanta kini ke arsnam kalapiang bah ka doru ni da ai sungo hiru ya ka MTC department kala yarap ni nakayo sungo gejing od jing nam dipat ba namar ki babun hi pa sekolah tai ki ba ki baduk ki basuk hiru ti ki balarian namar ba ka bai sekolah tir ka kamduna ka school government central government nga private tip hai kata ti hadin jong kata damenin menta arbnai la benai ngisyu i be ya ka kubor ling ba ka newspaper hapok Shillong Times ni iba ka department la ni ka MTC kan penduk no eki school boss kita ki MTC basyat pha eki kena school na different area kidai na po maulai mauyong ti maulai area bro kawai na renja nang talai khra nang ta nalaban relbong umlingka nang ta pada police bazar jalupara polo gari khana kita kidai ki area ki baki ki MTC boss ki ba ka sarkar kala ajing syakri yo pat ba na do arpos na men syaru na do nang pa school ikon men jong hang tairu ngakan mau ba ti nakata kadaw ngong pi ngasungu hakiti ki por baila ka MTC isa syai sa Nongbri la le syai ka kam ti daka jingret men si mari i kata ka bor ba Shillong Times man hakini gisnam agini banai bladap ba nadu ka sitarik banai April ara jarap ndri ki ong ban pendu no ya ke MTC bus ke ke jingduna jong kata ke MTC bus ngimtip ba ngatrai na ka department kitip ba balai ban pendu no ke MTC bus Hendrai kani kan si bas kla ajeng syakri pedalong ke pendunong no bensusi no ingi ki baria ki bablarit belasngi babon bah dikin pa school da ai kimla ban pa dik private bus nang ta susu hadin ki ngasngo ba isa Nongbri ong man pa la ka pa no da stems kat bangi ya nujor pada ke stem bus
ngisu thu bakas tambas peniat da society kalau lo pun private tinggi jenjang ladangi muan sa government sa ingin niut kibaduk besuk babon ngiwan ut ka government tena kata kadaw ngilawan ni kendo sa deputy chief minister as dahar menhaka aku pratrik jong bana baningkong tila ong tong ngan sa court meeting ti haka jingbon kam jong ila ku borum ta singi ong la kum kelat ikan ni te hang tu khamat jongi menta singi mi wan kudu biang menta singi ya hadin mingyo appointment men kasi tingiwan kudu menta si ti ong ba ngan nempat la ban ong ka ba tang ba ngan nyarap ya pi kanam dei ban penduk tang ba ngan show meeting hang tu ila phone director jong ka MTC ban wan kundu ban meeting shibet janmit arbaje lai baje tinginget kamiru bakane gajing shim kam no jong es dahar hakani ka por hi hakani ka janmit betangit khamba kinang continue na mar bangi ngila da ot shisha ba kibabon hi kibeduk pusuk kena kani ka MTC bus ka ba ajing sakri shisha pa ba bros kata kanang yai continue kan kamdai ken ban penduk no haduk anu sai kala nama 15 ni shibu kinan kuntang basan ngut kan wan kan ke kilometers kan daya tang ba khatsan spa shi snap shi banai ru kelak tak bun dasan ngut teng pi kelak apoi ngan official kisilak tan ngut ngut ki khon sha kisilak te shi snam te chanu shu kin pha school ki khon ki me ki pa namar ba ong pi ni pha ka school government ka ba khamduna ka ba school ti zu thu kadang kershan ka ke MTC bus ka de ka ba kershan tak shisha bangin pha di ki private bus teng ong pi de ki system wala penya da ka de ki private kan da ka society hi kelak tak sha namar ba la mar shi teng pi ka dor ngong teng pi kidan kuna na area maulai la kham jangai ti kala poi du khat phra kat badangi ya da MTC bus kadang ya ba khat lai spa shi bana kadang ya rap ha ken ni balik kim ot namar balik sing of hat stems ki pha ka bangi yo menta ki balik ki pha sha po Saint Mary's sha Saint Anthony's let's say sha te sha po Pine Mount ki school ki ba kinong ba pha school ki berispa te hende ni beduk besuk pat ni pha ka school government ka beduna ka ba school ni so thu bangi duna anda bangi rispa ngi la pha am sti school ba biang ba he ki private school ti ka dikatakan na marhang ni po mi halaya jung ito don beduk ba berispa te la ka jong choices ta mah bangi ngimla ti hap ya od government ni pha school po school government ka ba kaduna ka jing si tu kumjo kan ya ka school bus ni pha ni pan na government pag government hi bala panirap kan ka ba ajing sakri bros katakan ladang iong langi pha ladang ngi pha ha tak private ki ai ka dor barem ti mangiru ngi ai ka MTC bus ndai bayo le ni seo da ka by school bus hi kapasti ngi don back ngon phi ngi se ladang ngi pha iwei kon ni hap seo be ka dor iwei ngi da pha san ngot kon bro san ngot ni hap seo ti ka doru ngon ong phi bandaya khanya kata try ban maintenance tengah try kala abiang hi namar ladang ngimbut ka sorkang phi kaditang kata ka private tak hap yo nong si nong train nong ta andai ka government berta at least long na ka MTC pedang itip bakat pe hi government te kanya rap hi am na ka sitang siliang le ne si pawaru i jing duna jong pat ba te lanu fi ngatrai nganget bahidu ba menta kasngi ila menta kasngi in shong meeting ngatrai ila sim contact number bat ngila sim contact number jong ila ong ban sa call ngatrai lada imla ban call na kaliang jong deputy CM nu ngatrai ngin hap ya call ti hakasngi ka bai ai la ong bai menta kasngi ngin jong in shong meeting ngatrai ngani non ni no ngatrai next week in one no kya kala kamrem te daga MTC pat kadang kham beddo makarit kala kham taki bopun kun ni te kala kata te daga laingut kun ka ai ka asuran bo ayu minister minta ti yung nyelek kapala banyarap kini ki boskul opi lebu lesha kide ni katanyo ani ki bon kaleng ki maulai ki laban ki 10 ki PB ki renja ani ki labun ken kong mana pi ong ba ki Boston ki kham po maulai dei na po jong ka Boston 10 kilometer sedrong dei kamut kala hap khat plus pa shi banai tira da shi snam kan shong khat pra hajar shi marwai khat pra hajar tam tiang ni dan khon lai ngot kala kata ti kalong dro po hajar tam tila da ka MTC pa kadang kham shong taken kena kaya ni menteri ong ba gatne meeting mentai baktep yung hindi nyarap ti nya kran pi kong mga dilawan resort pisa pisong sa ha maulai